Shibun kibriu kilami banlong kinong thang Jingrwai gospel bakam yuru kibai pat ke balong kinong Nonggrwai na gamta ban penpriang ya ka gospel ke jong Jesus Christ. Hagis nam ke balai no na ka Jingrwai ka science ba ka technology kinong Nonggrwai gospel ke la penpriang ya ke sur Jingrwai jong ki hakado jong ki audio cassettes nang ta ki video cassette. Hadin pat lami sekejok jong ki CD ki DVD pat Mynta pat apa ke jok jong ki mobile ki pen drive bat kamta ter. Rangkat begini ke Jingrwai, ke Jing start ke sains bag teknologi. Kita tiam terput ru kilami bat kela nak senam lani nak kapor cakapor. Hapring gini ke Jing kela jong ke Jing nang ke Jing start. Hato kir komrai gospel pan kerang ni komju ni kiru kladon la ke jong ke Jing kela. Nak liang ke news TV. Kali kendu iki katuan ngot kinong thau Jingrwai gospel bag komju ru kinong Nonggrwai. Ki balap tai pensyai ya ke Jing kendu ke jong ki lembag ke Jing ya lani ke Jing kela jong kapor. Jingrwai niam hi hai ki pot ki ba khaman swa ki long ki ba ki bri ki jusu tuna ba ban skap ki long ki ya yo rei kat ba ki pot ki nang ya ki don shibul ki jingkala one of science with technology but jing mi jong ni social media ki prepare kalau wan ra shibul ki jingkala ha ko be dei but ka jingmi ki Jingrwai niam ki prepare te mo pikali ba ki daw ki ba bun mo bele sig Jingrwai niam kim la shu ba kham pan pinyat yo kham tam ni kisni bo Mynta idam shibun ba ki daw ngimla heru yo ban jadul de ki andre le si ka to literally ki bangi ngila ai hande kum ko bening kong mo kalau le si nomor ba ke jing jo e jong ni ka piracy ki brio kim kan kor ya jing tristom jong ki Nonggrwai jing tristom jong Nongthaw Jingrwai ling ba ka ta kala pan khangla de shishai ki Nongthaw Jingrwai ki Nonggrwai wat lagi don ki jing angnut kabar le si ka mungkin aban ong ka dei ka daw jong ka jing bom dang shu ini ki bom hawang pynmih Jingrwai bom pynmih CDs but ini singi bom Mynta hawang pynmih ki album ko per kan hawang pynmih CD ki DVD but jing bom dang shu ki music system ini singi malam among CD players ki DVD players haga ba ki brio ini singi la ra busuk ban yo ki we ki jai ban penan kam akan temi ke Jingrwai, maka Jingmi di social media kita prepare, agak ban pet di bagi YouTube, bagi kuat ke Jingrwai, but kum tar kalau kau itu nak kita apa pen her, ya kani ka Jingmi ini gospel music album hari ini singi Mynta, si ke Jingrwai hari ini singi Mynta, kim dalong si kita kita, kita dong cuci beliau, nomor si nak kita buat kita, dong kau nak Jingrwai buat tendang iki wepat. Kabar nong ga jing bom ga jing Nongthaw Jingrwai ga su tha hui ga jong ga jing start kum da prakhat mak balai la se bom simla pa ne ga bor ga jing rap ga jong blai ma bat ki bukum kita bat mola bat ong ga long ba ga Jingrwai hi le se kidon Nongthaw Jingrwai ba le se koi ga Jingrwai koi ga album la tha pang loi brio bat hangta numdam variety bat ki brio ki ba habai thiet ya gnu album wala don tang we ke Jingrwai ko su tuna ru ken thiet ka album ten rei resin don tang we Nongthaw Jingrwai ba tha ya boro photo li si album dan photo li ke Jingrwai ba ngi su thu ba tang joi ke lesi ke na ban long kumju lesi ki ken tien ke Jingrwai ngam la chu ngi kan tien ki ba mo ke ban long ki kam kya tho la ne ki sur ga ni long ma sa yem la ne ki sur ha ong ju brio nom la ju brio ban thao ya shibun tli ki jai sur ha ke Jingrwai ke dan shibun jai ki Nonggrwai kita bunjat ki style dan bunjat ki variety ba tang we brio unamla ya ka ban cover la ba kambun sin li shi lak ba ya ki Jingrwai niam mo ban on occasional ru la hi ban on than ka taru namar ba Mynta ka la bun ki variety ki las dang mi ken ki variety e ru haba de ba ka Jingrwai niam ru ti ka piracy nga thra ki de we hi ka main ken ba kasalong kumni ro bakim daya jo than namar bale se kala ban long ma jingbot de kibre ba sa ka Jingrwai gospel dama Jingrwai niam te kam da le than gen la shya shim kum turu dalor ka piracy ro ho ya ta jano occasion kala ban dan ma kala ban long le se ken namar ba kum balong Mynta hin we ka jing so thu ka jong nga ken ka ba shutep ba shi osngo ma pateng tu ba dangi pe ha ko kalau presbyterian juni ni la ba
hakwe ke balang sha ban penan kam bun jat ki jing tem ki jing put jing tem mo ki jing ruai ki kom ruai ki yo lat ban penan kam re hakwe pat ka balang long pediang kum kita le se kum kata kan kawai ka long kam dan ka ni ka jing long universal ru kan hakwe kom penan kam ki jing put jing tem ba ke ki ru kom ruai ru kan le se kata ka de kawai ka ba kata ru kan kawai nga try nga laban ong em kadai ka upbringing jungi dia. Naman yang ni ban shu ong no kata la pen he pen san ni hakata ka style ru kom ruai le si em. Ti bun na bring jungi la ragim pat yo exposure ye ki we ki jat music we ki jat genre em. Kamut ni long stop ti hang tu. Bat kawai nga try ka dan kam ha ban pen sung thu e ki priu kan ba. Ting ni perkhat ba le se kala ban ong ban ni perkhat ti ba. Hagarwai nyam ni di banjit tang kumi di kijat Jingrwai. Henry ladai ni perkat dah hagawai kiliang pade. Karan kam ha bangin accept ye ki genre ru namar ba Mynta. Kumbalong Mynta ki kena Mynta ru em. Kilong engage ha ki ba bun kijat music. Ladai ai lat ye ki. Kamut kan yarap ban kan ai lat ye ki bikin penan kam itu kijat genre. Kamut kan yarap bak ye ki ru em bakin yo ban explore kum kita bat iki basnap ru kum ju kan te ke jingbi ningkong jong ki kaset Jingrwai nia ki kaset ki beningkong kum ki gospel kaset ke way ke dong ke gospel ikho ke group bala pynmih dagi sama jong ke bala pumuri nang tahu pada ki kaset Jingrwai choir jong ke jing sama pumuri nang tahu ke way ke kaset kubor babha jong ke balang ublay nang ta ki bot segitu ki Jingrwai jong ki Harley sister Jingrwai Christmas bat we ni la ya don bentah ke pynmih ya ke we ke kaset jong ka Sheila Presbytery ke bagateng ke kanan bene la di version ni ka hadu laisit namar ke jingdawa bat bagi priu ki ya ki sultanat ban ya tiet ban siam nang ta ngi le pynmih ru ke we ke kaset jong ka balang maungau ke bangi agateng kari jengkular kataru kalai kebagiat bahagi keset tehadin jom itu Islam balas sedang banjat bahagi keset kawan kini kejing wan jom kini kejuk ke pemerintah ke bagi mi kini gitar jom ke teknologi ke penlong ye ki priu ba kim thiet chu ye gitu ki keset ki chu ya kopi ye gitu ki keset hagi pelang keset da kini gitar ki ba kini kejuk mentah teh balale no kumta kemot kesil dia kini ki kaset original kalak telok but kinong pynmih kaset kim la shu ban di te ko pun kelong badai ba ki kaset niam kim da jat bhashu kawai na kidau ba kedegeta baga jingwan jong kini ke teknologi ka bahaga jing sya ga jing fu jong ka kalong ban panha tenre ke komponen kam jong ni pa jong di brir jong ni pa kalong na kabetaban yo nong maki bat kalong ke jing do pa dia ke tu ke kenhun ke ba pynmih ke to sepang ki Jingrwai mo ki jinglong jong ki Jingrwai ke dur ke sur ki kintin ke style ke bagi brir la ban ong ba kala long sisa kumta kumba piong kumju kumju kadau ke long ba hagi tu Islam ki banga ong mende bagi beriu kidang ya rop haban kiet gitu ki kaset ki bamensua karwai ke siau hagari jongi ru kadang duna begitu bidong wai ki barwai kaset kini ki beriu ki ba pau bat ki beriu baro ki sultanat ban ya sungowi gitu tenda mentah pada baro inang barwai baro kinang barwai mundun subanong uno bakamla ya uno ino ibakamla ya ino kidon la kejong ka style la kejong ka jingla jong ki banwa te katahi kala penlong ba kitu ki Jingrwai ki babi thamai ki kaset ki babi thamai ru kimda yo shu ya ka ngimdi pat ban shu hun hantan marba kaniru kadai banong hi ka we ni kilat jong ka jing penimja ya nur ki badon kesap hagatu galian kumbalong segiri nong wegi longi di bandon omboro ki ban
ya ro ke ban khir ke ban I gitu mereka tu kat ni tenangi ni dan deh hidup dia ban nyoko dia gitu kita bagi bagi training tak Te ko wero ni gilat e ka ba ni laban kan tio ni ke Jingrwai nyam po ni ri ke jongi bat kam tam ka long ka khubor jong jing la pru ka long ba lesi ha mi ya ke Jingrwai tin khasi kan ni laban sung thu da ni laban punya yo tang ha ka leng jong ri khasi bejentia ka bagi bri sung thu tin khasi ndai da ni pen mi lang ba tin fareng ma ni pen mi ma dan ke Jingrwai sibu ni spotali sibu ni na santali ha khasi santali fareng si laban ban peniat kita si wepat ki para Kristen dan si wepat ki jaka ki bagi beliau kim sung thu ka tin ka jungi ba le si lang ki ban permi tang ka tin kasir ni laban le ka tan rai mo ka ni ka perthai ka long perthai jong jing start ka bangi la ban le ka translation ni permi ki ja subtitle ka bang permi ki film nei ben film permi ha we ki jat ki tin la translate ka tin english ka la ban sung thu ba kumta da ka bangi permi ki jing wai ru ni permi ka tin kasir kam le no Andre nila bat ban abi kinja subtitle ni ginu ni lat kinja translation ki bang translate ki Jingrwai ki khubor ki jong ki ken long ki bang ba ki weidu ki jat ban rio bam sung thu ka ten khasi ki la e ban yo jimun toy na kan ni Jingrwai ki bang hi ba tang hapreng jong ki khasi kamot ngiri ban penyati ka ni ka jeli jong kini ki Jingrwai jong iru kadon kam kataru khrang ba ki weru ken yo I kumbalong mentaru haki praise and worship ru ki Jingrwai ini penankam Jingrwai jong ki beri lesi kala banong ba ki beri ki pat la ban accept ni roi ki Jingrwai la jong ngam tip ya kata mo lesi ni pat ju persyang ru ya kata kan tin rei la rangi kadon kam ha kata bain na bangin kan tiru ya ka sap ru ka bo play ba ai hemi ye limba ki Jingrwai ru kadon kam bangin dang penyar kumbalong mentali ka pathai social media menta ma ki YouTube ka dei way kan ka ba yala ba ban kan ti ya ki sab roi jong ki bri ru kan de ling ba ki tar em khala ban ya rap ban nang kan ti shu kan de menta ki dan sa ki way ru da ngong i ong ki IT news ki e ru what have Facebook e ru ki tu ru kan ya rap ba da ka benta ban nang penya shu ya ka jeli jong ka jong ki Jingrwai jong i ken Jingrwai gospel jong i hang ni ha ka khasi jong i ban nang penya shu bakinum sakut bakinum ne tang hang ni bet hene ken nang ya chaprang ken chui we jakaru te kalong ka jing sisa ka bakrau bala da ni pun mi ka set mangi kalong ha ga jeli jongi ki khasi nyim la bandi wat tang hamizuram nyim la bandi wat tang hanagalan te sabali le te kanum ya si India le kanum ya kadau golong kata ba kaktien jongi kadai kaktien ka bangi sungtu tang paramangi hagari ka barit kata so kadai ka jing kata te ladangi penmi pada bat ki lyrics haga paring lesi kata kala bani rap kat tu kan ni person naga benta ka jing ya jo kita ki kaset mo ta ni ko te kala ban long ba hagini ki por ki ban ladangi don sisa ka jing thang ka jing anglot ban penya jo ki kaset ki bangi ni pynmih ngin hab hi bande benda kerja pendiri ko jong hi kalau kerja pendiri ko ba bre la kar khu kar pang iwe pi we na ki Nongrwai iwe pi we ni ki Nongthaw Jingrwai ki dan la ka jong ka identity ki dan la ka jong ka speciality ka bang imla ban protu buat we ye we pat no ki dan ki Nongrwai ki ba umla ban protu buat ubi umla ban protu buat usi mo kum tar ter komot ai ka bodon ubi umla bandan usi umla bandan kata ka ka jinglong ka pang jong ki bre iwe pi we ka bo bre lo thaw ka bo bre lo bu ka bo bre lo penlong ka ki Nongrwai na ka we ki generation cha ka we pat ki mi ki dan ki Nongrwai ki ba ha ki por ki ba let no ki long ha ka jok ka jong ki long ki we na ki Nongrwai ki ba kraw ba long no we na ki Nongrwai ki ba pau ba ndai ni ka ba ki ya ki por mo se ka pa ka jingkel la jong ka por ka wan kita ki Jingrwai kim bang shur ndai la mi pa di ki Nongrwai but from generation to generation nang ye kran ni kata kanu no benta ka leng jong sports ni ka leng jong ka sen sha ka khadar mo ni kran ni kata man ke generation ki mi ba ki Nongrwai la ni ki mi ba ki Nongthaw Jingrwai ki ba pa ane ki ba pa hak to ka juk jong ki le si ban compare ya generation ki ba sem prapo sem pandai po sem arajar ba ki
ne kan ni 21st century ko Mynta kalong kala pair ba ba ka bang inum la ban pene pair nomor ba kidan lagi jong specialty kidan lagi jong identity mo mene ban hande ban ong Jingrwai ba khra pa ha liang jong Jingrwai ba doni ko khubor mo ong mene ma ba Jingrwai da ki se ki por ko man shwa se ne ki ba bun ki da ki Nongthaw Jingrwai kidan yo ba ban pen le jing mut ya kita ki Jingrwai ba ki kin thaw kidan yo pen dem ko Jingrwai ba ki yo ro ki ban kita ki Jingrwai ko ki thaw le se ki ba ka soishan adu ko ba thaw Jingrwai ko mo ong pi ba ma kita ni Nongthaw Jingrwai ko thaw Jingrwai da ka jing start ka jong ki na ka jing tip ka ba ki pulie beli ki kai tem ki kai hailen jong Jingrwai ki pen tibet ba ka ki yo kita ki jing start ki thaw ka Jingrwai ba kita ki Jingrwai se ki pair ne kita ni Nongthaw Jingrwai kita ni Nongwai ki ba rwai da sak ko bre lo ai mo ka ba don ka ba ka soi na jong ki ba ki thaw kita ki Jingrwai kita ni la ka jong ko khubor ba como ang mo ba ki ba ang ba kim tan shu ki Jingrwai ki ba khraw hi sni le Nongwai ki ba khraw ni sni le se ki nam la ba no ta ngam la ni kubur ka ta na ma como lo ne ba na ka wei ka generation ka wei pat generation ki ai mi hi ki Nongwai ki ba khraw hala ka jong ko benta hala ka jong generation ki ba ni compare ki nong greatest of all time mo nam la ba no hi nam dan hi Nongwai par thai ru kolong greatest of all time le se ha par thai ki don ki Nongwai ki ba dang ki ba nang ye sa ba ki sni ki ba menta mo ki ba ngim nya ba sa ba ki re ko ta ga long ba ki Nongwai ki ba khraw ki ai mi na we juk se we pat kham tam hani ga juk ba menta ga ngi yo lo di ki lat ji kai ba ro ki Nongwai ki don ki ya be se ti ki ba ki jing start ki ba ni ki par thai ga don ban tar wa mo ba ki penon kam ro ki jing start ka jong ki na ga benta ban ai ya ka hatam nomor poro ki berwai ki kwa hi ban yo ya ka attraction ban yo ya ka popularity ban yo ya ta ka ba kita ki Jingrwai ba ki kin wai kan mo ong ka Jingrwai niam kham tam ka long ka thong ka long ban nam ta ka nu ka jing ka mai bisa la ne nam ta ka nu ka jing pau nam rei ka thong ka long ban ya lap ya ka gospel ka jong Jesus Christ lingba ki so Jingrwai na ma ki sak bo ble la ai Baba, dengan isap ki Jingrwai kan mencuat ki Jingrwai. Bagin semua tu syai ke Jingrwai kembut ni hak benda berkat bahati syau bingin Jingrwai. Hendak ki Jingrwai minta long no. Ting ngim ong bete kan let ngamut ban let syata, ngamut ban let syata. Hendak ki batai dah kumwei. Kalau jeliu bahati. Hendak ku minta dia dah ong ban lek kata ngamut ngalah tangan ni ong ngalah tangan ngim ong dah kumwei ti. Long direct way. Long direct bet kan. Ti ya kata hak ban ruai ti ki dan ni mo ki pun kita ti ki bet ban ruai mo ko wei pada ka banga sung thu nga ka long ba kham tam ha bangi ruai ki Jingrwai nyam gen ki Jingrwai gospel what ikin du ki Jingrwai ro hiken number 1 ka long ni ban sung thu e ka bangi ruai Kampun sian mentan di Shurwai, nama bangi Shurwai lah kawan tu mau bayar semua tanah lang tu banguan Ngirwai haka style ka bangi kwa, Ngimrwai haka style ka bangi day banrwai. Ngim perkat jeli ya ka ege bangi Rwai kan, but ngim pensyong nong rem ya nuru Jingrwai ro ka bangi Rwai. But kalong sa kawai ro kalong ba, amne ta mangim pensyong nong rem ro ka ege bangi Rwai nong kam dan ke connection sibu menta habani Rwai nu Jingrwai ro em karan kam pengen song thu tu Jingrwai kamut ayu but ni relate er tu Jingrwai de but ka personal experience jomi ladang ni relate kum ta kamut ka Jingrwai ro kami ya ka sur ko badai ti ladang nim le kum ta ka Jingrwai kami ya ka sur ko badai but long no ka syukut tang hagi jingmut jing berkat jumi kin mdai kam sa kan hagi do not jumi But sa kawai ro pada habede bat ki jing tho Jingrwai kan ki kom tho ki Jingrwai ro ma ba ki long direct pal ki ni menta kawai ka bang ayu I kan personally kan kampun sin menta habangi tho Jingrwai ni shu tho betang ya ka e ke bangi sko kadan kam ni bangin research pa sha bangin tho mde min shu tho tang namal la ngin research pa em ka ngin lat na ka jingmut ka badai ti thì hamo on research pa pada ngamut bangin haban ya Google ne enta kamut kajing champang jungi ka ktien uble ka dan kamba lara ki don ki benta ki bangi mut ban tho Jingrwai lara ngim smu thu umut ngi dan kam ken ban yit ban twa jing mut na ki bre ki bas mu thu
Gala hi ban long ka jing sisa ba ka rukom ruai ha gini gisi ki ba mata ka long bai tang na ka shintul ka sur bat ka jebien ka ba ka do no pada ka jingai kam don long kren ha ka rukom ruai mo te kat ba mensua pada Nongrwai kita ruai sisa nadu kemensim. Telarangi pai wat segi Jingrwai secular kini, kilong non devotional. Jingrwai sepang gemarian, Jingrwai sepang kijing penlong, kijong play, yaki dom, yaki wai, kiksa. Kita don bi ka bor jingta ya kita kiba eat ban sngap gitu. Ngamong ya boro. Namar kani ngidong ngi jiet pi ngi jiet nga ngadon la kajong kijing jiet jo nga banga eat ban sngap gitu bija jingwa. Dan ngam smoy e la hidi jingwa gospel ne gimle. Ngam smoy e haba nga eat ban sngap gitu jingwa. Te ngila ban yo semua sisa ya kita ki kentin ki bakia ki bakit jingmod ki badon ke jinghikai ya ke jinggim ke jong brio ki badon ke jinghikai ya ka akorong brio man brio pat kunta ke kat bahagi ni gisngi pada kana banong ke jing sia ba pi ong ba la dengi ruai ru kerkom perkhat jongi ki barwai ke long no ban pensung tenat igi brio kalong no ban yo sin banta ban ruai ban yo pen I la ga jong ga sap nyem da don pada kata ga jing tho ba jiliu ban ong bagani ga jing wa kan san dur thma ye ga mut ka perkhat jong kitu ga yo smo kadau tan rai ka ba ye de bagani ka long ka prthei ha ga tu gi por ki ba men shwa ba kitu gi brio ki ruai kadang dei ka prthei ka ba khut ka ba senlar kadang dei ka prthei ka ba sisur jingmut ka prthei ka ba ubriu kum ba ulong ule ya kata kum ba ulong ka ba kini kisngi ki ba menta pada nila ban yu I ka prthei ba ka pun kam kata nila ban yu I ka prthei ba ki pun ki rong ki rup ki ba pen internet kila ban yu I ka prthei ba ka don si pun ki jenat ki ba to no e ka do no jong ki brio ba ka tu ka jinglong senlar ka jinglong sisur jingmut kamdan syu te hana kamdan syu hangi namar bala pendap yang I daki ki chong ka ka prthei ka ba mso thu sun thau syu te ka do no jungi ka shlei de kita la dangi don ban perkhat buat ye ka jing em ka jaman sim ro ka long tan hai kendong beri hanai ka do no ber ko ki dabon ki tingin le kumno ngem la te ban yele persa e ta namar ba la rong yang I da ka por ni em haga jingla ni em haga development jong kata ke science and technology ke bawan ra yagi sibon ke jingtip sibon ki ba do no ya kata ka borben sim ke jong ite nang shu I kunta de na ta daw ba kumba pi ong pi ngi ha ba ba ki jingwa menta ong bet ki per ka ba ki jingwa men shwa par ki nyam ki khia te ijing ibarit juga imat kala ban long da nagi bagum kita Dabar menta ki dan gini ki sait ke ngaklet no te shikot ki eru kum gini ki online portals mo baladangi ko ban pelat gini ki Jingrwai mo bagi pelat kum ki single ne da full album be ru mi pelat online be ba pada lada kinu ki bakwa itu Jingrwai pada kimlahi pada man download a pat kemudian ki hap hi benda siu hi kan dia kan soit ma dia habai dalara kalong kunta bra kebut kalat na ka piracy but kawai kan yarap hi ni ki nga ban ong ai bakan lat bet 100% na ka piracy tim lat hi kata te mo na ki break panang man wa larapi block larapi start ba pin block ban lat ka piracy ki dan ru ki bakam start su ban crack pada ya kata ti mlahi ban lat kata 100% dai bila banang kentiu pada ke Jingrwai ti ban pelat ya kita rukom kemut dan ngilik dah kita gila pada em ban le online pada kemut le ni bat ki social media ki kemut kaya rap pada ha ban pensapriang pada segi we ki nama la ngi shudi de ki CDM mut
กบฏกันกุดไปตั้งหากันในการีจงนี้เห็นการคำบันเป็นปอยชาบาเห็นในเรื่องนี้เลี้ยตะกี้ไว้กีฬาไปได้กบฏนั่งนู่นกีฬาเห็นมันอยู่กีฬาบันเต็บเห็นจะพังกีตาร์จิงไรเห็นke Nongthaw Jingrwai ke don arukum kidon gibriu di ba Nongthaw Jingrwai namar ba ki hab ban thau kidon gibriu ba Nongthaw Jingrwai namar bala pha yeki dano ban pan thau te kata ke group jonggi Nongthaw Jingrwai ke bakum kita Nongthaw Jingrwai kat kum ke Jindawa Nongthaw Jingrwai kat kum kapor kat kum kapang balakwa balapa te andre ko ke group pada kibri Nongthaw Jingrwai namar ba kata ke Jingrwai ka ki haga mensim kata ke Jingrwai ka kersoi haga dono bat kata ke Jingrwai ka trei ka pendenga ka penpisau ka penong yo bril ba uhapan tho bau haban pynmih ye kita kikintian bau haban ruai baru udah yo ka jinghun bau ruai kita ka Jingrwai te kata ka kubor galong yaki Nongthaw Jingrwai ki badon hagani ke guru ka ba Nongthaw Jingrwai namar balapha lani ba haban thau lani namar badon kam yeng mani lani bagi samla ki don kam haba ki le ye kata ka kam kindale janai IT lut met ban mensim kat kum gasap ka bau bleu la ai namar ba katu ke jingnang jongki ban Nongthaw Jingrwai ke jingla jongki kam dei ka ba shulong hi na ka mariam mereka de ke gift ke jong blei kidi ban IT lut ya de batru banda don ke jingtrang ke jing anglo ba gani ke Jingrwai kan kren bril lani kan nong jingker khu kita ki badon kam te gini ko ke group pada kebatha ki jong kitu ki Nongthaw Jingrwai namar ba kum mga ong kata ke Jingrwai ka penki ka mensim jong ki la ka long ye ki Jingrwai gospel la ka long ki Jingrwai ya ka jing ye de ka jing ma de play la ni ki Jingrwai ki ba ka mariang hi ka penbor yau bre bo on tha ka jing internet jong ka mariang ke habade ye ka taru ba mot ai lut ye ka sap baro ya mentang gila banun smuto ke ai ka dor Henry Gilong din hadin kin sanyo ko ya kini ke jing tre barit jong kitu Nongthaw Jingrwai namar bang kalong kum ta mo kum usumbai ni haban bet usumbai ban sumari u mentang-mentang la ban siso simpor bon benai bon samoy simpor bon snem bon po snem ru bon siso kum balong kitu Jingrwai na ka Jingrwai jongi jong ko balang kibal ada ki spa snem Henry hakikat tu kan ni kidon ke bor bang ta watlah ke pringgi babon ni Jingrwai tang ban sultanat Henry hakikat tu kan ni hawe ar pada kadu ke Jingrwai ke don ke jong ke dor ban sandur ya ke jing im ju dengan su don ita jing tentu ya ki parlok ki be Nongthaw Jingrwai lese kamtam habangile igi Jingrwai gospel Jingrwai choir ngidan kam ro banda pan bono ble igi Jingrwai te ngala jule kunta te la ombaro ki Jingrwai banga dele kunta kidon katu gani igi Jingrwai ke banga sudon kam bau banyo ye ke jing shai ba ke jam sim no ble ban tho ye ke ni ke sur ye ki parts ye ki kintian kamtam e ban ngaso ba long kidon ti parlok jonga ki be thu habaki Jingrwai ki be Jingrwai kidon ji sha ta jing smo ha ben sim be te kata ka di ka khobor long ke ni ka sab ka ba ngidon bung ki Nongthaw Jingrwai ke de ka ba kham bon yim ya yo ti kita ki be yo ka to ka ni ngot ka ba kidon e ni ni pran kam ho ye kata ka sab da kata ka mensiam ka ba ai ti lot ba da kata ka jingkut jingmut jing thrang jing angnot ba ni ka Jingrwai kan dong jingker ku ya no ki barwai la ni ya no ki basam ye kata ka Jingrwai